Yeroi try, se sin pat ngai kble pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong try. Ti ha ke ni video ngakwa bangan beteng sekawai pat ke kerteng ke jong jisu ke bangala yat light namar ke don kui ka bor ke bangala keren hang ni hapo ministry ya ka bangala dep kerenteng hapo YouTube. Bat keta pilaban pet ya ke kerteng ke bangala ai ke jingwan long priu ke jong try. Ti henry ke don pat kawai ke bangala yat light te bakan nam long hiteng hiliang. Tengok kuat bangan ai ke ni ke kerteng rup namar bangi la pen kut men sniu try ke kerteng ke jong jisu. Te pilaban pet korening kong ke lenong ke bakhatsan ke khot ke basau husan ke tien ke jo ublei ko ong kumno. Kum taru la tho yu Adam ubrio bening kong la thau ke men sim ba im henrei. Yo Adam ubakhat do ke men sim ke ba pen im. Is ngau tho ba yo Adam ubaning kong la thau ke men sim ke ba im henrei yu Adam ubakhat do ka mensim ka ba pen im bat ngis ngau tho bau jisu jungi ulawan long priu chang ni ka perthei ban pen im ya ngi kinong pop ba pli te ngakwa bangan ye tho ipi ye ka Jingmut Adam te ngi pai Genesis kala nong ka ba san ka khat ka ba ar ka ong kum no ka chen ka jong oblation rang bat kan thei ula thau ye ki bat ula kurkhu ye ki bat ula khat kerteng Adam ye ki hak ta ka sngi men ba ula thau yaki te Adam kamut kenthe bat shinrang la khot Adam kamut yaki briu ki baning kong la khot Adam te henrei uble ulai bet pat yo Adam ban ai kerteng Adam kum ta ula khot bet Adam bat yaka empat ula ai kerteng im te blei ula ai kerteng yo Adam namar Adam ru kadon jingmut pat kata ke Jingmut kalong ying ka baha kata ke Jingmut te henrei namar bakila hap no ha ka pop da ka bakila satla kim shem la ko ngo ye ka chen ke jong ublei kim shem la yo ye kalong ying ka basuk ka bakmen henrei ha ba ublei jungi pat ulong ublei baha ula play pat kalat kalenti ban long ka jingknya ya ki pop ha ki tu ki por ki bala let no na ka benta kini gibriu ki bala laptop te ka pateng benriu ka jongki wat haba ujisu umpat wan sya kani ka perthei henrei laju knya pop hi da kasnam jongki mrat da maru ble jungi ulong ble wabaha ukwa hi ban ai ka long yeng ka long sem ka basuk ka bakmen te ka Jingmut Adam ka de ka long yeng baha te le se phi kwa ban ai kerteng i khon jong phi ka de kerteng ka long ka kerteng ka bas ngau tenat phi la ban bo ya ka de kerteng teu Adam upaning kong ula lepop na markum ubriu ha ka do ula hap no ha ka pop bat bon sin hi ki briu ki jushim sting ya kata bat hadu menta bon ki briu wat ha bagi la long kristan ki ya khong hi yu Adam upaning kong bat ki lepop Henry la dangin ya pai pat check away ke benta bau jisu jungi ulong u Adam ubakhat do bat uniru ulong ujo hi ublei shispa na ka ba shispa pat ubriru shispa na ka ba shispa hanre ula job no ye jing penchai ula job lot ye ka perthei baro na markata ni habangi yo jisu ba kenjaman sim hanre haba jisu ula wan long priu chang ne perthei ula sha ye ka jing hitom ha ka do te penpan ula job te yangi lei kam long ka ba e bangin job ye ka jing penchai ye jing tenjo ki ba bon jat na mar ngi yo jisu uba kenjaman sim ha ka jing em ka jongi na markata to ngin nom ya khong ya Adam uba ningkong uba hap no ha ka pop uba la rem no han rei to ngin ya khong yo Adam uba khaddo uba la jisu uba la job no aka baro khoi da ka kerteng ko jong play te kata kadai ka kerteng Adam ka bangala eteng bat ngalawan ra ru shapi te namar pangilai penkut no e ka kerteng ka jong ublei ka jong jisu bat la shai pat ngan ai ka jing kerteng ngan ai ka jing hikai ka ba ublei ubo kerteng yanga namar kumba hilai puli ka jing ka jong ublei ba jisu long ka lenti tengi ru ngi haban yat na ka tahi ka lenti ka ba jisu jong yuyan te ngiru ngi dei ban long kum balong try jongi hi na makak chen ka jong ublei ka khot ingi ba ngin long ki bat dap ren yeng ngi de ban long ki bat dap ren yeng
ya utrai Jisu ti leng ba kan ka video ka mot pinyo Jingmut namar ba leng ba ka jing ya lenti ka jong nga kan long ka jing kur kui ka jing em ka jong pi ba pi ru pin sa sang tho o pleng ni don kam ban don chibon ki kerteng bat i ki kerteng u ble ula ai leng ba ki jing pen pau leng ba ka jing khot kerteng ka jong ki brio kum ba pi yo i u Jisu kum no ki khot kerteng bat kum no u ble u ai kerteng bat ki kerteng paro ru ki trekam nama ka kerteng kampiang tang balabu kerteng ye pi kita ki kerteng ki deban trekam namar kata ngaju ang barabor bahaba pi bo kerteng bo ke kerteng ka bakit Jingmut nang bakan long ka jingkurku te ngin sei kendo pat la shai te to ble ka jingsuk nyo ban kurku ye pi lang baro ya ro ibra